พี่บารอมีประเด็นสบายพี่ชาก็ถูกคูบอมตากระจันเมียชบันพาชกิคูบอร์ดแบบนี้ไปทรายขมัดประกองสันบุเมานองเริมอุมินทรีรังบาดูกริวนาเรนรามูดีบันเตยกิจิงเตยจงกิคัมเป็นรอยฮัตเตลังกานาลีอุมินทรีรังบากจลาอุกรเรตเกสังไม้กจิงเตยทำไมเป็นเหตุช่วยๆยังไม่ลายหายก่อนวันนี้กันดูกันหุ่นจงกรีจันลกรรมดีเป็นเครนฮลอร์ที่กำยากจะขับปวดเข้าเวสคาซิฮิลส์บัดsedang ke Meghalaya rafting program hari ini. Kikubor ke babnya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi mentakasni ulabo ya umau nongrem nak kebenta bantau ya bontelik projek ke besongdor palat Henriu Hajar Klur Tingka hahanam konda Telangana. Habakran nak jengelang patba bala penlong ha Arts College Ground ula ong ba ka sarkar ka phai khmat bha halor ka jingdon kam ban te ki jing te man kentiu ya ka yo ka kot bat pen sukru ya ka le ka wan bat kini ki long ki ki bano sinyang ban pen urlong ya ka jing thmu jong ka atma nirbhar bharat haba ban rap bagini ki jing te ki ban kentiu ya ka yo ka kot ki sedang ban yat state hakini ki khandai snem umudi ula ong badon shibun ki project ki bayat lingba ka Telangana Ula banjur ba ka sarkar pedeng kaile kat bala banwan ra e ka roi ka par sabaro ki jela jong kari. Ya ka jingte jong ka yeng thamai bala pen he shu jong ka yeng bishar ka Meghalaya High Court lapli do menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma ha ka jeng don lang u Chief Justice Usanjib Banerjee bat ki we ki he no bishar ka yeng kasari. Habakran ha kajingelang ukonrat ke sangma ula pentep baka sarkar kala penlut hadu ars pak klur tingka hakini ki sansnem nak benta ki kam kashari bat ya kani la le ling ba ka plan jong ka sarkar ba ula pentikna baka sarkar kan yai piteng ban ai ya ka jingkershan ya ka kashari hakawai pat kalyang u Chief Justice Usanjib Banerjee ula kren chapang ki shibon teli ki sen jam trekam balashim da kaying bishar kum ka jingla ban le ka live streaming ya ki jing bishar khnang bakan wan ra ka jing khu jing suba I menteri ka tanat ki kam an I kong ampri ling do ru ilai don lang ha ka te ka jingelang The kind of passion with which he has worked, the kind of commitment that he has shown to the issues that he has taken up have today started seeing results. And today, this particular building, or the annexure building that we are seeing inaugurated, or whether it's the National Law University, he has been a major driving force to ensure that we reach the logical conclusion. The Meghalaya High Court is probably the first High Court in the country not only to boast of the hybrid and the physical mode of appearance simultaneously, the live streaming of its proceedings in all courts, but to be connected for all. Ka jinghelang jong ka regional committee ban khmi ya ka jinglong jingman jong ka langpi ha West Khasi Hills district ka bedon ha pedeng ka jingbam yasu tho jingmut la penlong ha Trism Hall DC office Longston ya ka ni ka jinghelang rakli do cabinet minister ka jilla Meghalaya ba polling do kumu chairman haba ai jingkran jingnong tho khubor hadin ka jinghelang uba polling do ulaong baki south huai tli kishnong bakin thop ye ki khasi bat garo kilai don lang ha ka ni ka jinghelang bat kala long ru ka basai so bat la yo ru banya plio jingmut halor ki bubun ki mat ula benram na ki san pho art li ki shnong ki bahap po ki jaka ki bedon ha ka jingya ka ja sau phuai te li ki la de ban pha ki thi ka ong ba ki kwa bani don benta sha Meghalaya kat ba ki khandai te li pat ki la ong ba ki kwa ban don benta sha ka jala asam ya ka jinglet jurip ye ki jaka ka benta ka langpi on penlong ha ki ni ki singi panwan Dia dorong sesuatu nama nilai polish budi dan tidak warna ini yang PowerPoint presentation the district administration but like itu dapat di ya
baju Islam kiba long willing banwancha Meghalaya natalis joki satu a kiran South Way kiba la ai di ko ba kita muncul ba kita Meghalaya ba kendai di ba dan kejelasan Khasi ka balai jong ka le niam be den klam ki breu ni kisnong ba per ke lewan lang hamen koi perdi yong pia na ka benta ka jing lang balingkot ya ka blapen ya duk presiden ka sen raj uba or chalam mat hadien ka ni ka lapen long ya ka jing ya pat ba sha yaw mus yang juai haswai ka ni ha ka por min step ki khon ki kti jong ka raj ki la ra ai ka simbot knong ka bala bo aswa ka lom so yung new hel ban penyeng pat hak le snong kinong isim benta kila syat dah kabai penyahap rengkat bak kesurtan rai jong kabom. Kijat benri penar ki bedai nak kenhun nam tre ki rakhi ka bedin klam nak benta ban be krat ya ka klam. Ka klam hang ni kam thau tangi ka jingpang jing stom. Henry ka thau ru ya ki kam beman hapo ka imlang sa lang kum ka jing kerni ki drok ka jing bamsap bat kiwe. Ya ka ni ka tamasa on penkot la syai kasngi hapung bakentang pelakot dah kas iem at ngar. Menteri Rangba Kejela, kontrak kisang mahanin kesngi ulapli kata masa Meghalaya rafting hakasnong tham Hariboi district dah kejeng tepu bad kentiu ya kejeng nyak lieng hakajela. Kasnong tham kalaju penlong ya ki babon ki program laki long banapo kari bat nabari rukumjo ya kabala penlong da Hariboi Water Sports and Tourism Cooperative Society bat ke Meghalaya Canoe Association ban penpau nam ya kini kejeng elek kai sport. Haba ajing kran ha kani kesngi Menteri Rangba Kejela konrad kisang ma ulaya ro ya kajing treshitom jong ka kenhuon ban penbet penbiang ya kani kata masa nyak lieng ha kani kedong kathan ula pentik na pa ka sarkar kan ya kajing kesan bepura ban kentiu ya kani kajing elek kai sport ha Kejela. At this point in time, I must recognize the efforts that have been made by Ian Vincent and by Sheila and all the other team members who have faced all different kind of challenges and yet continue to do what they are doing. As a government, we believe that people who have passion in them to do something that they are very much passionate about and believe in, and they put their heart and soul into it. Well, government wants to support people like them, people who are willing to go that extra mile. Kawai ketrok kebekit ki narot kala kemding hakasurok Shillong bypass Hariboi district hinin kesngi. Unongnya bat unong buat kim semladon hapo jong kani ketrok hakapor bami kani kejengja. Hadian kani lala ban pelip no ya kani keding dak jeng poi biang por jong ki pelip ding ko umiam fire and emergency service. Layo jeng tip bakani ketrok kalayeng harut jong kesurok ba Shillong bypass na dukasngi balang baladap na kadaw ba kadon kejeng tut ba ka step jong kasi thok ding kat ba unongnya ba unong buat kidang lek thiet jur kani ketrok kala kem ding kinsan bat omla ban tip ya kadaw jong kani kejengja. Mendapat yang dapat kejeng long jaman kesibineng Shillong kejeng shit kalong 8% degree Celsius kejeng kria kalong 4% degree Celsius kejeng skam kahwau kalong nyopusan akasis pa men sampai nyopon akasis pa janmit kandon kejeng hap slap ka ba malu malah hagi babut ki jaka Shwaban poi jo bukut jong tuk kubor ngen pe biang sai si ni kemat bekong san Bu mau nong rim Menteri Rangba do keri Narendra Modi bentai ya ki jingtai jongki kampen roi ha Telangana. Liu Menteri Rangba Kejela konrad ke sangmai ke jingtai thmai ba penhe sho ya ka Meghalaya High Court. On ya kendo ka kenhon jong regional committee bini kran lot ki kam ya ka ja kapot ko West Khasi Hills.
But sedang ke Meghalaya rafting program harupoi. Di perlok daki tu kubor la pois buko jong tup kubor jing mata ka janbian hadu bende shambia mat phila sha kasi kuble phi paro. नहीं हो पर तुमने मुझे नया जीवन दिया है। तुम डॉक्टर तो नहीं हो पर तुमने मेरे बच्चे को रोगों से बचाया है। तुम टीचर तो नहीं हो पर तुमने हमारे स्कूल में बच्चों की